Kenang bagi samla pulia ke Jylla kindup Pynshai Bah Lahkmen baka exam Common University entrance test nakaliang menteri keterat pulia putih Bah Lahkmen Rymbui hini kesing kesau terik ujem mangar hajar arpoar ula Pynshai benia halor katai kepang. Day namar kata kadaw ba katkum ko notification ba baro ki khna school ki ba passe class 12 ki ba kwa banle sha ki undergraduate course ki hab banyele ya kasi CUET katkum ko notification kabalami nado umach terter te ngi hapoh ka state ngi lai kan nak we ka posh ko ka por ba ka don sibon ki jing na ka benta ka state ka jongi ba ki khna kin yele ya ka ne ka test den ta ka daw o chief minister man sisngi o lai kendo ya o union minister education o dharmendra pradhanji banyakren khnang ba kanum bo jing ya ki khna school ha ka ne ka state ka jongi te ha ka ta ka ji kren o union minister ula ai ya ka assurance ya o chief minister ba ya ki affiliating college lane kilong ki state funded aided lane private college kila ban exam na kaneka CUET Henry ya ki course ki ba ki conduct hi daka university or in campus course wat la daki day ki central university wat la ki day undergraduate ro ka ki khna ki hap hi banyale na ka benta kaneka CUET te hakajnya kren mensisngi ki chief minister ila yo ya kataka assurance ba ka notification kan sami hakini gisni te hadu banga kren menta kalong nakalyang ka jongi ngimpat yo ya kataka notification re base ya kataka ba lade ya kren hakatu mensisngi ngangai scam ba kajinya kren ba chief minister ba o union minister kalong final